mas berkuat ni doai nak kementai riki kars imle bentuk yo jingkot kia namta kayeng kesem jong ubiran sius maulong berkan nita wartede berkikun ubestar masterful well star habok star debet star silverius berkin klein kin site berkin light nak kena buat jong jing sniu. Si berjuang sang mas berkuat nabar lai spa lai putra. Wan barogo en men ko para wan yaro jing is nei ba jing ba ka jing i klem jing sta klem jing gu jang try you from to go kan yan wai ai can ya try Ragamba Mahuran Neglewai Nasudaya Maya Guru Skiu Sega Pertay Yagi Wan Baroko and Ben Gopara Wan yaro jing is nei ka jing ba ka jing i klem jing sta klem jing gu jau try you bam ju gu. Hakatung ukpa barukon barumen sim bakoy. Amen. Kajingi jung utrai jingi u Jesus Christ. Kajingi jung ublay lamba kajingi aslak jung men sim bakoy. Kindan rengkat bat pi baro. Mereka berpiru. Kohmen kopara jungin penken mau yalade. Bau blay ulong barbor oba yesa lada ni yesa hau. Bakajing play ke banengkong ke bangin siya skeo bakum no. Kisenran jong Jisu kidon hapok patok. Baki alap ya kakitin jong ublay. Hanrei ublay umino iki kata kacingi kacungu kata kacingkula kacungu baundon rengkat batki wala pelai iki na kapatok. Kumba kacing tep kamdon bor halo cungu ki bo jong kamariang ki bo jong jing pensyaru kinamla bante lakam ya kitu kibai jo bakan kacing pelai lu jong blai ki kamlong bakin pet kerat ne bakin ino ya kata kam ke bakile hanre bakin nang yaislor ha kacing im jengki hadin bakilami dapatok ublai lengbau angelong banta kilek sya katempel badalap ya kerteng jengah kene kade kata kacing kwa kacing ublai na kabanta jingi iwai pe iwai ha kane kamas bakhoi Tungin penkan mau ilade, ya kena kacing i bakrau kacing ublay na kabanta cingi iway pa iway. Bangin ang yeslor, ban pendep, yiki kamram, ki balap benshed, ha kacing im kacing i. Kenang baka ne kacing let niam kalong kapapit dor. Tungin kubo bangin ang kinong pop. Ngin pan maap na utray na kabanta kilay kilet, kitam kiduna kacing i. Kam tame kitu ki kep, ha kabamangi, ni pet, na kita ki duty ki responsibility bala benshed hangi ngapla how blay badan bor barot bara pi ko men ko para bara le pop shibone daga cing perkhat daga kitin daga kam daga cing le klat daga cing le palat cinga daga cing le palat cinga
da ka ching le palat ba krawe chinga ka karpat ka Maria ba khoi ka bayai sa ka theisti ya ka ngel ba kiri khoi ba phi ko men ko para bandawai na ka banta chinga how try play chingi o play badan bo baro unis neyangi badan dalama be kipop chingi unya lamengi sya ka chingim bam chikut Dongin ya dawai. Kadbangi kan mau malau snem ya kicing maya da kiba kicing long briu kalayo ya kicing kermen jang kicing mipan. Langba kicing pentamai ya keburam tenrai jengka. Ngikar parit ya kicing isnei jang meko try. Badia kata kabangi kan mau ha kicing ngin la banyo ha kicing i bam jikut. Dau try jingi Jesu Kristus kun jang me. Ubai marbasan sya rengkat bat me. Ha kicing along kawin jang men simbakhoy. Ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na kikam jong ki apostol. Hagito kisngi uling do orang ba ulay yeng joj bat baro ki turu ki baya don lang bat u. Kata kamut kakunhun jong ki sadusi bat bakila dab da kajing bisni kila kem ya ki apostol bat kila set ya ki haga bendi pajba. Hendrai men mi do angel jong utrai ula pli ya ke jingkhang bendi bat ula yalam ya ki syabar bat ula ong khilej bat yang haka tempel pato keren haki pajba ya borok ki tin jong kane ke jing im bat enda kila yo sngeu ya kane kila rung hapo ke tempel dang step herngap bat kila hikai te uling do rang ba ula wan bat ki turu ki baya don lang bat u bat kila khot lang ya ki ya kador bar bat ya baro kiten men kisan jong ki Israel kila pha hukum sya bandi ba en wan ya lam ki apostol hendrei haba ki sekri tempel kila poi kim shem la shem ya ki hapo bandi kumta kla lej phai bat kila ya thu ngila shem ba ya ka bandi lapen dai da talab sbak bat kinong ap ka rot bat kila yang ha kijin khang Henry enda ngipli yaka ngimsyam yano hapo habaw rang ba jong tempel bat kiling do rang ba kila yo sngeu ya kine kiktin kila lengo hadu kata syapang jong ki kidas ngeu pla ya ka ei ka banja te lawan rung uwe upriu bat ulaya thu haki itu ki briu ba phila set hapo bendi ki yang ha ka tempel bat ki hikaya ki pajba kumtau orang ba jong tempel bat ki syakri tempel kila lejbak bat kila yuwan ya lam ya ki Henry klem dale jubor na marketing yo sya penrem yo sya penthemau ha upajba kaktin jong utrai Yesu yo blay. Samlai pusau nomor News Pak Kadriu. News Pak Kadriu.
Ublay ulay kata-kata ya kapertay baulay tinoya la ukun ba marway jongu. Wamanok bange jau unyo ya kajingim bom juku. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai undon ringkat bat pi, Ringkabat piru kejing plena gospel bakhuit katkum uyanis. kaurama mekutrai. Ujisu laong hau Nicodemus, ublay lai kata ka prothei, balai tino ilaw kun ba marwe, babaro o bangit hau, unom yap, henry unyo, ya kaching imbam chikun. Nabaw ublay la pa yaw kun siya ka prothei omban penrem mika, henry baya ka prothei, endup balai im dao, yaw tau bangit hau, enom penrem, yaw tau bamngit, lala penrem lepa. Namar ba shem langit, hakarting jong kun ba marwe jong blay. Bat kane kalong ka jing shisha, bat kane kalong ka jing bishar, ba ka jing shai kalawan hakapartay, handay kibriw kala kamit, ya ka jing dum, ban ya ka jing shai. Namar ba kikam jang ki, kilong kibasniw. Namar utaw bale ya ka basniw, uisi ya ka jing shai, bat unom wan, siya ka jing shai. Yo ba ya kikam jungu enthat madan. Henry utau bale ya ka basisha uwan siya ka jing shai knang bondob yo i shai kedar ba kikam jungu lale ha ublay. Ka gospel jong utray. Kajingara ya meku Chris. Kohmen ko parawi ha un Jesus Christ naduk mencisngi menin ngila puson hapedeng kajinga kendu jong unindok Nicodemus bat u Jisu. Ngila benong baka jinga kendu jong kine kelong kabajai jai. Henry ha kaju korokom ngi ba ublay ba Jisu u challenge ya Nicodemus. Kabadeng kong da kabaong yu ba don kam ben khai u da ko ba men sim ba khoi menin ya asngeu ba kumno bahaba un sapdiang ya kabaptis ba kumno men sim ba khoi un trai kam ho ban men ta kasnging la banong ba Jisu ulum lang ya baro kini kijiya kren ya khana ka jengki da ka ne ka khot ka baong u blei le it kata katai ka perthei ha ka bola phai lau khun ba marwe babaro banget ho unyo ya ka ching imbam chikun kohben ko para kane ka deta ka khubor babha jong ka gospel baro ka we baka jingkwa ka jong ublay ka long ka jing penim jingi iwe pa iwe ka jingkwa ka jong ublay ka jing penim jong manla we pa we briu ne ka we pa ka we ka briu ki balang ke khot jong ka balang ka jingkwa ka jong ublay ka long bangi baro ngin yo ya kata kaching imbam chikut. Bat kaya kata kachingi kachong ublay. Kachingi kachong ublay kalong ba nilaban ong kaching penyai chingu ya kamon chingu banle ya ke kababhatam na kabanta chingi. Ladang ipe ya history jong kipai chong ublay. Ladang ipule ya gospel nado basdang hado kabakut. Ngini ba ublay don tang kowe kathong ban i yangi ban ya i yangi ban ai ngi takalat ban pai sya ka jing i ka jing u ba gospel man tak ong la it kata kamamut kata ka jing i ka ba om dan jing thau ladang i pule ha na ka siti sya kiraman ko ong ba ka jing i jong ble ka ladap mier ha ki dot not ka jing i ka ladap mier ha ki dot not ka jing i ba ka ne ka de kata ka jing i ba khrau ka jong ble ba habau i jing i ju thau ju theo ke ka bangal le hakanor kom ngan le hanri wa e yaki nang bangin snel tho ya kata ka chingi ba khrau ko chung u yangi we pe we shishu ka gospel ge tho yangi ba pha yo khun ba mar we chung u
Kan mau ba ublay don sudah kebegi choice. Semodol ladang idon nalai ngut ngilam dong ngan pa daw ne ngan pa daw ne ngan pa daw ne. Re na kabenta jong blay udon tang ka wega choice tang ka wega rai kalong ban pa yaw kumba marwe na kabenta ka jing siuspa jingi iwe pa iwe. Kini kada kita kachingi ka bakraw ka jong blay na kabenta jingi iwe pa iwe ko men ko para. But hakwe na kijing to jong Agustin bakoy. Uya to ingi ya kata ka jing po sniu ka baka kemi jong u ka don. But hakane ka jing po sniu wang baka kemi kumno ka don kata ka jing ting ka bakraw yo lese u kun janga upoy sya ka jing jot ne sya ka dujok. But uya to shishu ngi ba hadin jong ka jing po sniu kemi jong u kala yam kthang. Namar bali hakipo ba mensyua kala si ino ilaw kun hakata ki kam ki ba ule. Berkong nado menta ngan yai senran yo hakene kene ki kam ki ba ule tat hado ba unda kala ka ba mon. Makane ke ba ka Monica ba khoj kale na ka banta la ukun. Kapen kan mau ila de ba di Agustin ba khoj ba ka chingi ki jo umblay kalang ka ba kraw hado kata kata. Wala ilang hakano kono korkom ublay uya I yaki. Bat kene kala wanra ya kata kacing perkhat ka ba thamai hakini ki arngon bat ngi ha ka ba khado u Agustin ba khoj ula kala ka ba mon. Retang kawe ka bangidon kamban kan mau ko men ko para. Bakan mau bakan ka jingi ki jong blay ka ka jing ai singup ha. Enom la ban penbor ya no. Oblay ju penbor ya no. Ju penbor ka mon balai loy jong breu. Lanang ikwa banle ka basniu oblay ai la dengi. Rei open kan mau ngi barabor ya kata kar kom le ka jingi. Retang kawe ju penbor ngi iwe pe we. Mendakas ngi ka gospel get ho ingi ke ka bangi kwa banjit ban phai sha ka jing shai ne ban phai sha ka jing dom ladangi phai sha ka jing shai klampep ke ka ba ngile ha ka jing im ka jingi la ka long ka basniu en sa pen pau ka da ka ba mot ngi don kam ban kala ka ba mot baladangi shim ka takarai ban phai sha ka jing dom ka takamut ka jing dom kan sa te la kam ya ka jing mu jing per khai ka jingi bat kan sa pen jingai ngi na oblay ha ka jing im ka jingi dengan pen kemaul de ko men ko para baka jingi ke jong blay ko lang ko bakraw na kabanta jingi hanre keli ala de ngin keli ala de ke kata karai ka bangashim langa kwa ban phai sya ka jingdom ninga kwa ban phai sya ka jing shai ladangi phai sya ka jing shai kan mau ba ka jingim bam chikut kalong kata ka bainong na kabanta jingi iwe pa iwe hakane ka mas ba khoi tungin pa ne ka jingi ke jong blay Kenang ba mangi baro ngin pen kan mau la de ya kan ka chingi ba khra ko jong blay kampe lang ilong kinong pop kampe lang ilong hakano kono korkom ke badan kam e kalong ban phai show blay bat ban pidiang ya ka chingi ke chingkar khu ba ka ching ma ko chingu ha ka ching im ka chingi ai ba jisu bang se ba misip hakane ka yu khris ba khoj un pen thamai ngi un kar khu kar do ngi padun ai ngi ta ka jing shlor ban phai barbor sha ka jing I ke chong blay eni ro yau Jesus Christ Shalom lai shalom amen. Lai spa in your way. Lai spa in your way.
Tuduai ko men ko para bakani ka jingkia jenga bacang pi kalang ka papidiang ho nakmat uplay ukpa badan bor baro. To try pideng icing kenya digiti jong pi nakapanta cingero ram kerteng jonggu kecing mentoy yang ibadah kepalang pukui jonggu baro kawai. Ko blay meu balang ba ka jingya ai ka liang ba pla jong kani ka jingkia me pelong ngi kinong yo banta hakaway hi ka buram blay ba kraw tam jong me to ai ngi karpat kumbang la tip ya ka jing shisha jong me kum taru ai bangin yo da ka buram im ka bahok ni pa ne kane dau Kris utrai jongi. Amen. Utrai undon ringkat bat pi Rengkabat piru Tukan tiu yala ki dot non. iketiu ki sau try. Tungin ya ingu yau try kan rat u blay jungi. Ka song hok bat katei. Da shisha kalang ka basyang hok bat ka badai. Kadai ti jungi bat ka ching penim yangi. Haki por baro banyero ime ka konrat. Handai kam tam hakani ka por banyero pendon buram shishu ime. Nabayau Kris ukulang brot paska jungi laknya. Namar balang ba jungu. Ki kun jang ka jing syai ki mi pat sya ka jing imbam cikun. Padya ki dulan jang hima beneng. La pliwang nak benta ki runge. Nama ka jing yap jungu kolong ka jing si spa angi nak benta ka jing yap. Padha ka jing mi pat jungu ka jing im jang baro ka ki imbiang. Namar kata habaladap mia da ka jing kemen paska. Ka perthei baro ka wei ka risa da ka jing ro ime. Ki bob neng ru bagikan hon angel. Ki rwai langi ki jing rwai jang ka buram jang me berkiapan bena klem sange. Baku utrai ublay kipai meng berdei sawada ka buram jang me. Osana, Osana, turway ublay syadram. Osana, ublay unong. Roh you bawa agak keteng utrai neng berdei sawada ka buram jang me. Osana, Osana, don't why you play strong. Osana, you play Dashisha malong bakukutrai katamay jang gajing kuy baro. Namar katangi karpad eme tupen kut pen kentang yi kini kicing terwa jengi. Dak bapa yo men sim jong me kum ku jer halo jengki. Bakin kalalong yengi kamet bat kasnam jong utrai jengi uji sukris. Hakapo baladino yu badala kamons ngubha. Ula pediang ya kajing sya shitam. Ula shim yokpu badakabay ngu yame. Ula kedia yu balai lagi senran uang. To shim batubam nakane pibaro. Nama kane kalong kamed jenga. Ya kabaan IT na kabenta jongpi. Hakaju karukam enda lala yabam. Ula shim ya kakuri. Badakabay ngu biang yame. Ula ay kahalaki senran uang. To shim batudi nakane pibaro. Nama kane kalong akuri jong kasnam jenga. Jong jutang bathamay batbam jukut. Ya kaban penmi nakabenta jong pi bat nakabenta kibabun. Nakabenta kajing map ya kipop. Tule ya kane ban ken mau yenga.
Ka ching maya chang ka ching e. Kata sin bagi maduneo, bagi dia Naka nega kuri. Ipan na ka ching yam chong me go try. Tada du Namar kata ngi ke papan mentaya ka cingya pa ka cingmi pa cengu ngi terwah mi ko try ak pu chang ka cingim badi ak huri chang ka cing penim ngi dai ngoi den nama mala nyeu ngi ke babit banya khmat chang me bat ban syakriya me dak bas ngeri ngi karpat me bangi ke bayo benta hakamet bakas namu kris ngi long ke bala penya teli ka we da umen sim bakhoi Jangan mau ko try ka balang chang me ke bala priang hasatla ka perthei Bat penjanai ka haka jingi, ringkat bat uliyo kpa ba khu jingi, uwil bet u bishop jingi, bat baro ki lengdo. Jokan mau lam roi ki men ki para shinrang bat kintei, ki bala thia da wakar men ni ka chingmi pat. Bat ya baro ki bala klat no, kam tame ki ba i ki ba thoin ba ki ba hinga sem jingi. Haka jingi snei jong me tupdiang ki sya ka jing syai ka khmat jong me. Do i snei ngi baro ngi karpad eme. Barangkat ba kamare tesi ba khoi ka kami jong belai. O Joseph ba khoi ukurim jangka ke apostol ba khoi. O Francis de Sales ba khoi. Bat baro kire khoi ke bala pensngeu bahai me pateng la pateng. Ngilong ke babit banyo bantalam ha ka jingim bam chikut. Bat bangin yaro bat pendon buram ya me. Dau kun jong me u Jesu Christ. Da lambat umbat hau kalong hame blake pa badan bor ha ka jingalang ka wain jong men sim bakoi bara ko borambat ke jingero jiu nam la jiu nam Kumbala hukum yang da onong penim, bat kumbala hikai ngi da kakitin belai ngi not banong. Kokpa jengi, ubah bening kalong bukui kasteng cumi. kanuan kahima jongme, kalong kamon jongme, hak ndeu kumbah beneng. Jai ngi menta kacumbam jengi kebahala kasni, patama bingi kerengkang jengi. Kumbah ngi dong imam ikibala seni ngi, bat dalam ngi syakacing pensyoy. Henry tepelai ngi nak basniu. Tepelai ngi karpar ko try na kajing sniu baro. Ha kajing sebun jome to ai jing suk jing sai na kisngi jingi. Kenang pada kajing rap kajing snei jome ngilai barbo na kapop. Bangin yo jing ada na kajing tenjar baro. Kat bangin na akmilin ti kajing karmen bakhoy. Baka jingwan pat jong nang penim jingi uji sukris. Naman kajome kalong kaima, kajome Ko try Jesu Christ, me walong ha ka apostol jong me, ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk jenga nga ai happy. Wat pe ki pop ki sang jengi, hanreya ka jingai jong ka balang jong me, bat ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ya ka jingsuk, ba ka jingetli ka wekat kum ka mon jong me, ma me ba im bat basan syar, jinom la jinom. Amen. Ka jingsuk try ka nan barbar rengkat bat pi. Rengkat bat pi ro. Tuing terwa ka da ka jingsuk iway ha iway pat.
Hakmi ukulang brod jang ublay, hakmi ubakino ikipop jang perthei. Suk mangibaro kibala syakot, syakane kecing kawai jang ukulang brod. Kanhan kamlong besong hak wamanrong pagayeng jenga. Tunay sirang talagatin kamasim dengan sekiai.
Jongin ya duhai. Dus ngeu senei bandon lem bat kipai chong me ngikarpat ko try. Batoy lam mi kito ye kiba malapendap dagi jing maya bakenja peneng. Bakinjam na kajingim barim sya kabathamai. Ngipa ne kane dau Chris utrai jengi. Amen. Utrai undon ringkat bat phi. Nekai bat piru. Ublay badan bor baro. Un kerku kardoi phi. Ukpa ukon bor min sim bakoy. Amen. Kilay suk kamas kalawai. Iso yau